Alleluia, Jesu Christu lamipat, ula job ya kajing ya ukun lang brod Paskha, Kristan ya ro ai ngo jingknya, u Kristu kun lang brod lui laki lang brod u siu kuna ban pen ya sobat la ukba. Alleluia. Ka Jingpule na kikam jingki apostol kala nong basaw ka dikhat lai pu ar hadu balai pusan. Ka kan hun jingki to ki balangej kala don tang ka wei ka don nuot bat ka men sim. Bat om don wei ba ong ba kano kamar ka bau don ka dei ka jong u. Henry ka le lang kat ka ba ki don. Bat da ka bor ba ki apostol ki la ai la ka sakhi ya ka jingmi pat Utrai Jisu. Bat ka jinge ei ka bakrau kala don halor jingki baro. Om don wei naki uba kerdo namar kito ki badon lengkha ni yeng kila di yaki. Bat kilawan ra ai ke pisa kat bayo na ka ba ladi. Bat kilabo yaka haki kejat jong ki apostol. Bat nang cha laya sam yaka hawei po wei kat kum ka jingdon kam jong u. Kaktian jong Utrai kasam ka basis pa khat pra to yaro ya Utrai na baw long babha ka Jingisynei jong u kane junam to ka yengu Israel kan ong ka Jingisynei jong u kane junam to ka yengu Aron kan ong ka Jingisynei jong u kane junam to ki bating burom Utrai kin ong ka Jingisynei jong u kane junam to yaro ya Utrai na ba ulong babha ka Jingisynei jong u kane junam. Kakti kamon jong u kalayo nam kakti kamon Utrai kalale ki kamba nganam yap Henry ngan im bat nyeu tang ki kam jong Utrai ula penshutom yanga ula penshutom teng yanga Henry shem la it yanga sha ka jingyam to yaro Utrai na baulong babha ka Jingisynei jong u kane junam umau yaw ba kinong tei kilakan tai ula kalalong umau dong ya kani lale da Utrai kabai phala ki khmat jungi kani kalong ka Sngi ba Utrai ula thau tongi ne risa haka bat ngen ya kemen tu yaro Utrai na ba ulong babha ka Jingisynei jong u kane junam ka Jingpule na chithi banengkong yo anes bakhoj kalenong ka basan ka khot ka banengkong hadu banyeu utau banget bau Jisu long ukres lakhai u nau blei bat utau ba ye yu khpau ba ye dro yo tau ba lakhai na u da kane ngi tep bangi ye yaki khon u blei haba ngi ye yo blei bat ngi ko ngo ki hukum jong u na ba kane kalong ka jing ye yaw blei bangi ko ngo ki hukum jong u bat ki hukum jong u kim long ki bakhia nama jar ba lakha nau blei u job ya ka parthai bat kane kalong ka jingjob ka bathom lin ya ka parthai ka jinghe jongi ken u ei utau ba job ya ka parthai like no utau ba ngai bo Jisu long u khon u blei uneu de utau balawan da ka bat ka snam u Jisu Christ tang da ka Henry da ka bat ka snam bat sim ulong ka sakhi namar sim ulong ka jingshisha kaktian jong Utrai ka Jingpule na gospel bakot kat kum uyo anes kalenong ka bar pho ka dikhat ka bakhat khandai hadu balai phuwei ha ka primer jong kata ka Sngi neng kong jong kata yo habala khang ki jingkhang hangcha habala don ki sinran namar ka jingtieng ya ki ju u Jisu lawan bot layeng hapadeng jongki bolo ong haki ka jingsuk hapi endau la ong ya kane ula pen i haki ya ki kti wat ya ki ya ka krong jong u tegi sinran gila dap da ka jingkemen haba kilo i Utrai u Jisu la ong biang haki ka jingsuk hapi kumbau kpa ula pha enga ngaru nga pha ya pi endau la ong ya kane ula persat halo jongki bat ula ong haki to priang yo men sim ba khoj
lada phi map ye ki pop jungno la map ye ki lada phi pensa ye ki pop jungno la pensa ye ki teu Thomas suwei ni ki khadar ngot bala khot Didymos syam don rengkat bat ki habau Jisu lawan kumta ki wei pat ki senran ki le thu hau ngaloi I Utrai henreu la ong haki lemdang ayo I ki dien prek haki kti jungu bat ngabo ki sempriak kti jonga haki to ki dak prek bat ngan pso ki kti jonga haka krung jungu nganom ngej prasngi hadien ki senran jungu ki le don biang hapo Iaiong Thomas la don rengkat bat ki jengkhang ki khang henreu Jisu lawan rong bat lo yeng hapdeng jengki uong ka jingsuk hapi nang chau la ong hau Thomas beso ya ka sempriak kti jong pi hang ni bat pet iki kti jonga nang ta kene riala ka kti bat pso eka haka krong jonga wan long ubom ngej henrei bangej Thomas la jubab u ko trai jonga bat ko blei jonga Jisu la ong hau philangej namar ba philo I yanga sok kito ki bom syam layo I henrei kilangej Jisu la le hakmat ki senran jong u bonro ki wei pat ki kam phalai ki ba syam na tho hakane ka kitab henrei ginela tho ba phindup ngej bo Jisu long ukres ukhon jong blei bat da ka bangej phinyo e ka jing em haka kerteng jong u ka gospel jong Utrai